Warga Patisi TV. Unoy alam juga kun New Trip National Awakening Movement hak Shpotrik Urisau Araja Apsan kila ujor how Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo ba unshim khia halo ke jing shakta kti jong urang ba shnong ke shnong Khatsan Mayor Ribhoi District hak jing kram gala pthai kubor Working President juga khnam uba Thomas Pasa ulong ba seng kala kentu ye District Council ba de penchitom persha ye ki self style rang ba shnong garu ki penon kam bakla ye ki ikhtiar rang ba shnong dak ba ai ki kot kisla bat ki shithi she ki tana trikam ko sarkar kabalong kum gajing pen khain ye section r jong Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of CM Deputy CM Electors and rang ba shnong of Milliam CM ship arja nyo hak ju kapor Working President khnam ula kenoru baugaru badan kiti ban thap yo rang ba shnong Khatsan Mer ule uban jumlin ba bat kini ya ki ikhtiar hapo upur sam gari kasi jiwan mentang asli kabalong jiwan kirki kadau kadai hadin ka jingjia ka jingsha ktakti urang ba shrong jo Khatsan Mer menen gasni hangthe hapo Ribhoi District bat nakle ga jungi daga jik sokhya ka bujur ha ila wan cha yakan ba Tony CM bat ila ai daga city hakni city ga kan chai ba nadu ga chwa ila ong ba kiran buon ba kijaj benreu naga community garo kiba soi kumurang ba shrong kita city se ki block development officer kita city so CM ki ai ki NOC certificate kumurang ba shnong claim da yo obor na ka himamelin but claim ka jin pen kubor jong ka ai te da kaleng ga jongi ila pensnyo hai CM bani ong balang ile chaka ak jong ka himamelin arjarnyo ka kranshai ha ka para tu so para o ko ba ubala ban long rang ba shnong udai bende betang ukasi nak takadaw na kalian gojongi gila aya ketika legal representation siapa ka district council kanang bakan pensitau ni gini gibreu kiba pedot kam bakala ya kabor jongka hima melim ya ka ikhtiar jong district council but ni yo iru ba lesi ki isi ki bare kim dak sautu ki khamle i hakalor kini ki thong jongi ki bangle ai la bun sen na takadaw ka jia kum tu ka jia ba bet taron lada benta dan district council kampenti kenapa ngin pencitam komiri kibre kiba le self style rang ma shnong de le se kanwanra kacige ka bakraw ba hakipor kiban sawanru ba nakle ngo jongi nga jumutru ya ICM ba in so ba ban tho so DC jogri bairu so block development officer ba kimdei ban pdiang ya ki city kiba asoi da kiwi pada kicai beriu lain dong khasi kum girang ba shnong tinggi kermen ba na kalega district council kinsa pendat ya ka benta ka kam da kalega council bat kran ba ngidlaan pendojat ya kum kide bat ka ba ar pada bagi ajimut lang saka council kalong kumde hoy karon ka jing ong to ikat to kadi ba le se kiton gi sinong bomton chu khasi wasa ang to te na kalega jongi ila kan sai krar ba tang ba omdon shu unong shrong khasi ha to ka shrong kambut ba pen khen ya ka ai pen ai rong long ra ma shrong do yo bom dei khasi kata kadau do kale go jogi ga chmut ba ka district council la dang ga shrong kiri ban ai administrator rule do ai do un pun ya menteri ya ki kot ki sla kum urang ba shrong dei ben ka jing sai da ubri ubodei da jing khasi ba ni community ba pemal akulari de kale juga office jogi siap bakin sim kiai gini benta kumang iti menu tu bureu ubaju beli ba om dei tanga sin ka benta kumenden video sno ka video ba utu jai menu garo uang yo orang masyrong kadai-kadai ki area jogi pi kilami kentin dah ki letterhead gan pedi pi ka ba sno pla ba adu kata kadai-kadai daka sabut kadai-kadai ka letterhead jo kawai lagi snom Kito Office of the Mauyong Garu Village Dorwar. Dia tu kata kamdong sing mama. Hapo kari kasi, hapo ka pur usam joka hima melit na ilami kata ka Garu Village. Pi tengi community ba na kalian jongka diskonsil kinlay but
Kumiyong itu berbenda uri baju belit. Ban wa persang ru ban sim ban kini no ya kabor ke ikhtiar jauh kasih. Na upur usam jongga jai beli kasih pada. Pin riu squat ya kak tien la jong pin dam kam ya kabakan kiu kak tien kasih kak tien la jong ai kan roi kan pa balai pi ong gate habangi don la jong ka kentien kasih kerdop lani phalor beli lani khang ya katuka phalor ni ju ya ong Saka weipan, kakten kasi kam juong banyak kiw yaw up, hinrengi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da kapate CTV, nakabenta ka jing mentoy upat ba.